Hakan ke video jonga manda kasengi ngan ya tho ipi ya shibon ba ke jingkisha ke bagi saintis ki lap hakan ke juk ke bamanta. Hato video sengo bagi saintis ki ong bakim ngej hauble. Henry recently ki saintis ke kren shepang ke jingej hauble ka penlong ya obru ba un imslem. Kakhtien ke ong burom ya laki kimiki pa ti on penslem Jakarta jompi haka kandau. Ki kimiki pa ki balong ki dur dan ki image ke banengkong jong blay ha ka jingim jongi. Ni kalong ka jinge jonga bangin yo ya ka jingim ka bakmen ngidon kam ya ka healthy relationship ka jinge day ka baklay. Ngidon kam ya ka creative life ka jingim ka baseso. Ngidon kam ya ka healthy spiritual life ka jingim ka bayajan bat ublay. Ngidon kam ya ka healthy professional life ka jingbha ha ka kam ka jam. Ngidon kam ru ya ka healthy sex life ka jingbha ha ka shongha shongman. Ka healthy financial life ka yo ka kot. A healthy environment ka imlang salang ka babiang. Henry halor jong gini ki baro ka kebatan kam yang ibangin don katakalog ka healthy mind ka jimut ka jimberkat ka baklan. Markani ka jinget jonga bala nang don ya kata ka jimut ka jimberkat ka baklan ka healthy mind ngila banlong ki basaiso hakino kino ki benta ha ka jingim jongi. Namar ya ka game jong ka jingim jongi baro la control da ka jimut ka jimberkat jongi. Kublaya pi ki perlok ki bi je janga manga raming son bamon nong aimen sem unong hikai ha ka denti ka baba. Sajisen ngap teng subhai bi hapo jong kani ka channel jengi. But lara kani ka dei ka sen ka banangkong mapin wan hapo jong kani ka channel jengi. Wanam klik ban subscribe but so on ya notification bell. Menta ka sing ka video ha ka jingi dei bat ka jimut ka jimperkat jompi. Tungin stang how mind work. Kumno ka jimut ka jimperkat ka jabeng jongi ka trekam. Lada pikwa ban seiso ha ka jigim jompi. Lada pikwa ban roy ban par ha ka jigim jompi. Tekan ni ke video jangan menta kasi kan dei ka maulunai ka bakor nak menta ka jigim jompi. Kumba ha ka por bangile kai ludu inton kam ya u number Henry. Kum taru kan ke video ka dei ka number Henry nak menta ka jigim jompi. Pet bat sngab ha ya kan ke video jangan menta kasi namar ka la ban pengkela ya ka jigim jompi. Namar ba ka jimut jompi ka long kata ka ka bala ban yalam ya ka jingim jompi sya kata ka ka jaga ka bapikwa ban lik lani pikwa ban long ki perlok ki bi je jonga kito ki bap kela ya ka history jong ka perthai ka main jong ki ka jimut ka jimperkhat jong ki ka don ha ka jing control jong ki ka main jong ki kam shem la control ya ki henre maki ki ba control ya ka jimut ka jimperkhat jong ki don ki ba ong ba ka jing speed jong ka light pat ka sound ka long ka ba stat hadok kata-kata henre ngan ong pm kam dei kumta ka kata ka bak hamsted ban je kata ka speed of the light and the speed of the sound ka dei ka jing sted jong ka jimut ka jimperkhat jongi ka jimut ka jimperkhat jongi ka lap an penlong ya umrau ba un long usim bat ka lap an pengkela ya usim sya ka jing long brau hato fetip ba lada ka don kanu ka jingjia ha ka jingim jompi kan kata shwa ya ka jabing ya ka brain jompi bat hadin nang takan kata saya ki vipat ki dekot met jong ka met jongi ka jimbata jong ki scientist ki ong ba kino ki beton ya ka healthy relationship ki kham imslem ba habang ong ka healthy relationship kamut ka jingede bat ulok lani bat ka lok jingede bat ki bahaya ngasem bat ka imlang salang jongi ani ka long ka jinglap jong ki scientist ba ki biru ki bala shongkha a married person comparatively ki kham imslem ban ya ki to ki biru ki ba shong marwe kani ka jingit ho jong ki scientist ba ka jing shong jongi haki jaka ki bakanja ka jinglong jongi marwe isolation from the society ki ong kalong khama ban ya ka badi ya u secret namar ladangi penlut than ya ka por jongi marwe ka jimut ka jing prakhat jongi ka la ban long ka target na ka ka depression ber kani ka la ban penlengkot ya ka jing im jong ubriu kani ka vipat ka jinglap jong ki scientist recently ha ka jing study ha ka jing wat nia jong ki ba kinu ki bru ki ba im ya kata ka jing im lani ki ba practice ya ka spirituality jing im ka bayajan bat uble comparatively ki kham im khat sausnam ban ya kitu ki bru ki ba im jengai na uble kani ka long namar ba ki bru ki ba im ya kata ka jing im ka bayajan bat uble kin long ki bru ki ba khoi kaman sim namar ba ki long ki bru ki ba dap da ka jing kaman kani ru ka long ka kepala proof da ki scientist ba ki bru ki ba kaman bun sen ki kham im comparatively bat ki bru ki ba dap tang ka jing sngosi lane ka stress la ong ba ubriu ubakmen barabar uduna ka chance ban yo ya ka heart attack da ka hinyu % ubriu uba im ka jing im ka bakmen unum don ka stress bat haba ka stress kanam don unum don ka BP unum don ka jing pang shini
bat kiwe pat kijing pang kiba snada ka jimur ka jing prakhat jungi menta ka jing geli kalong balai kan kalong kumta ngala prasang ban ngam jeliu ya kanik menta bat ngalap ya kane ka jing hisha sngam phajini katin english ka ongkum ni. What is happening in your brain is making your body change. Abamut ka bab hi prakhat ka bab hi puson ha ka jimut ka jing prakhat jong pi kan kata directly ya ka met jong pi. Habang persang menti jeliu susu ya kani kabenta ngalap bah ka jabeng jongi dan ka brain jongi ka connect ya ka met jongi lang bagi hormones ka bagi khot ki neurotransmitter ngan IP da nuksa khanang mapin skang tho ya kani kabenta hagawe ka sngi don saungut ki shiparlok ki lei bam khana matkat ba kidang bam ja kumta one away wetter but wang ha away nap dang jong kita ki saungut ki parlok kumne ba mene ha kapor bangira ya kane ke jingbam jong pi uhap uwe unyang kalau hapo jong kane ke jingbam jong pi marsin ongkum tahi uta obriu ula pri Henry heden katu kani porpat wan sada uwe pat uweta unora jimbam baduong kamele katu kebam kebahap nyang kalau mene ngila bujri lupai ka hang tapat uta obriu uba pri mene umleleshu marsin yet hukum tabaka rungka nyang kalau hapo jong ke jingbam jongu upri kensan Henry enda kiliat ho bakila kelyang lupa ya kata jimbam jungu ulat long normal kajingkeli balai ken kalong kumni haba omdon barung hakam jungu balai upri kadau kalong namar ba ka brain jungu kajimut kajing berkhat jungu marsen yo ya kata khobor ba uhap unyang kalau hapo jong kene kajimbam jungu brain jungu kayo ya kata information bat ka pha ya kata information direct shaka khpo jungu bat hangta ustang ban pri ka brain ka receive ya ka false information bat ka pha ya kata ka signal jong kata ka information shakpo jong utu ubriu bat hangta upri kansan Henry haba ka brain jungu ka tip ba amdon hapo jong kata ka jimbam jungu usange no panpre ya kani lakhot ka placebo effect menta ka jingkali kalong ka ken kata ka placebo effect hakten parang ki ongkum ne something fake is believed enough by somebody that is becoming something real ka bathok la panngai ya uta ubriu ban ngai ya kata ka bathok bar kata ka bathok kala long ka basisha pi amdan hapo jong to ka jimbam jung Henry Marson yo ya kata ka information ka brain jungu ka pengej bakadon ka ka basiu hapo jong to ka jimbam berkumta ka penlong ya kata ka met jungu ban pri pi bonsin ha ka por ba philip ban shim dawai na ki doktor ladaki ayangi ya ka dawai ka ba omdon kerteng dawai ka balong plain habang idi ya ka to ka dawai kadon kata ka jing sngo hapo jong ka jimut ka jing prakhat jungi bakani ka dawai ka long ordinary berkumta kata ka chance ban koit ru kaduna indre menta uta uju udawai lada kadon kadak ba pren ha ka met jungu bar kador jong u kalong khamram ban ya utu baswa kata ka chance jong ka met jugi ban ko ru kala long double kam dei ka tu ka capsule lene ka dawai ka bapen ko ya utu bru kam dei kata ka jing tho ka badon ha uta u capsule ka bapen long ya uta bru ba un ko kam dei kata ka dor jong kita ki capsule ka bapen long ya utu bru ba un ko Henry Namar ka believe ka jinge jong u ken ka bala penlong yu ba un ko ka juk ka dawai lada filit en pharmacy ru ka juk ka dawai ki IP lada filit man kenduk ya doktor ru ka juk ka dawai ki IP reki ek ba pher ka believe jungi ka jinge jungi lada ngeshim ya ka dawai na pharmacy but di eka kumtu kanton less chance bangin ko Henry lada ngilet man kenduk ya doktor un cukta yengi bodu ai ka juk ka dawai ka bangi yo na pharmacy Henry ngi ko na mar ka dei ka jimut ka jimper khat jungi kumta nga ong phi ba ka jimut ka jing prakhat jingi ka don ka bor hapo jong ka ban penyap ya bro bat ha ka juk por ka don ka bor hapo jong ka ban pen im ya bro ngani tho phi sa ko be ka jingi tho kana ka bas ngot nat pha ka ong kum ni hisen don we bro bale kam sniu hapo jong ko we ka shno u doch jong ka ka jaka ula rai pen rem ya ni bro barkil ai u artli ka option bon yap ka banengkong la un yap da ka bas den ha up tlai phasi Marsens den yu halor jong utlai pasi uta utlai unsa kem ya kerendang jong markum ni haba uta utlai pasi ula set rendang jong uta bru suki pasuki kata ka jungrung jong kale air shepok ka met jong bru kaduna markum ni suki pasuki uni bru unsa yap Henry hapo jong kata ka por kat ba uni utlai pasi udang kem harendang jong uni bru un sngo ya kata ka jingpang un sngo ya kata ka jing shitom bar ka jing yap kalong ka jing yap ka ba shur khaiba but ka option ka ba ar ba unyap pat kalong ban syapu ha upsen kobra marsen syapu da uta upsen kobra kata ka bi kan rong syapu ka met jong bru tang hapo ar sekan uta bru un sayap kumta kila ai option yu la un jit da ka bayap halor jong utlai phasi ka jingyap ka ba shirkhe
ne unjet ya kata ka jingyap ka basuk ta ka ba syapu ha upsing bat ha ka jok por uta u judge ulong ya uta unong le kam snyu ba kin shim ya ka met jungu na ka bentapan le ya ka research le da uyap da ka ba syapu ha upsing bat ha bakin le research kum ta halor ka met jungu kan long ka jingkur khu na benta jong ki imlang salang kum ta uni unong le kam snyu ula jit ya kata ka option ka ba ar ban yap da ka ba syapu ha uta upsing yo kum ta kata ka ski bon penyap ya uta bru kalapoi la pensyong ya uta bru halor jong ka we ko syuki la te ekiti jungu syadin bat ha kata ka por udon u judge udon u doktor bat kwe pat ki officer hakamat jong uta bru bala sya rai penrem udon uwe bru ubra ya ubseng ko bra hakti jungu ubaying ha ka jinjingai ka ba arpho mitar aa nau bat ha kata ka por uta u judge ula ayak hukum ya uta bru ubra ya ubseng ba nuan syakamat une ubri ubara ya utau besen ko berhakti jengu suki boski uya syakamat sajan jong utau ubri ubala syarai penrem bat endala poi haga jinjengai ka basan mitar aa ulah sange bat haga takapor latap ya kata ka durkhmat jong utau ubri ubala syarai penrem tak wei ka jan ka bayong kat kum ka protokol jong ka sorkar bat haga takapor sajisen ujoj ula ai signal bat haga takapor utau ubri ubabat ya utau besen kobra ulit no nak kata jaka uyeng pat da uwe ubru haka jaka jungu ubabat ya arteli kiternia uta ubru ubabat ya kita ki arteli kiternia ladung tok hakti jong uta ubru ubala syarai penrem bar pitip jia yu tang hapo shipau zakon uni ubru ula yapno kita ki beru ki badan haka taka jaka ki beyo iya kata ka jingyap jong uta ubru ki ladap daga jingpala baleken uyap tang da gitu ki arteli kiternia kumnu ula banyap kumta lapha ya kata ka met jong uta bru manle ya ka postmortem bar haka juko por bantes yo don baa hapo jong kita ki arteli ki ternia Henry andala tes na lap ba kita ki ternia ki long ki ternia ki bakhut kim don aa ru ki b hapo jong kita ki ternia Henry haba ki le ya ka postmortem ya ka met jong uni bru ki lap ba uni bru uyap namar ba ka don ka b ka barong hapo ka met jong uni bru ka jingkili ka long na kenya kata ka b kawan ki doktor ki belak ya ka postmortem clearly kila mention ba uni ubriu uyap due to the presence of the poison in his blood sample ka jingdon jong ki bi ka barung hapo jong ka snam jong uni ubriu ka jingkili ka long na ken kata ka bi ka wan hapo jong ka mecho ka daw ka long ka jimut ka jing berkhat jong uni ubriu kam di ka bi jong uta ubsin lene ka jong kita ki ternia ki bala penyap ya uni ubriu Henry ka bi jong ka jimut ka jing berkhat jong utahi ubriu kepala peniap yu nak kata ngong phi baka met jungi kadon ka borban peniap bat haka jo ka poru kadon ka borban penim ya ubriu yakni lakhot ka placebo effect ka jimut ka jimperkhat jong uni ubriu kala ngej ba utau bsen ula po hakti jong bat kata ka jimut ka jimperkhat jong ka sen ya kata ka signal habaro ka we ka met jong uni ubriu bat ka met jong uni ubriu ru kala ngej ba ka bi jong utau bsen kobra kalorung hapo ka met jong barkumni uni ubru la yapno sendon ka brain ka sanja ka signal ka medjung upat ka shnahi ya kata ka bi bat ka penyap yo kani ka ju ka jia ha ka gm jungi kum kibiru bahaba ka brain jungi ka receive ya ka no ka information ka receive ya ka no ka false information ka negative information immediately ka pha ya kata ka information chapo jong ka medjungi barkumni ka medjungi ka laban yo shibun ba ki jajimpang kani ka placebo effect ka laban pensnyu bat haga juga poro ka laban penbah ya ka met jongi ni im haga ni ka perthai ka juk mentah ki bru khandai pho san person jong kita ka jingdon jing em jongki ki penlut haga met jongki narendang syapo batang san person ki ki baki yo ki penlut hapo jong ka jimut ka jing perkhat jongki bat kani ru kalong ka jing sya bahabangi pelang ya ki pisah hapo jong ka bang kata ka pisangi pelang kata hi ngilak ban sei ngilak ban withdraw naka imlak ban withdraw extra ban ya ka bangila deposit hapo jong ka bang kum taru ka jimut ka jing perkhat jingi kata ka information ka bangila deposit hapo ka jimut ka jing perkhat jingi kata hi ngilak ban withdraw na kata daw ngong phi ko ki perlok ki bi je jonga invest ya ki ka bahatam na ka ka jimut ka jing perkhat jong phi namar kumba phi invest kum taru phi laban sei lada fiklem deposit ARM ke ken pin withdraw naga jimut ke jimperkhat jongpi but haga bakut jong kene ke video jangan banda kasingan IP ya ki santali ki point ki batan kam nag banta ban pengklan ya ke jimut ke jimperkhat jongpi
kabanang kong think positive all the time. Kakatin ko ong ni positive thinking does not guarantee success, but negative thinking guaranteed failure. Kajing perkhat ka babha kamla ban yala mengi sya kajing job Henry kajing perkhat ka basnyu da shisha kan yala mengi sya kajing jot. Day na kata daw nakapor sya kapor haman laki video janga ngaju ong ya kini kikintin think positive. Perkhat ya ki ki babha ha kajing jompi. Namar pi long namar kajimut kajim perkhat jompi. Kumba pi perkhat kum taru ka med jompi kan long. Kabaar to long pi ka bakmen barabor. Dan kakatin ka ba ong kumni baka khmat pho asam rakhe ka long ka dur khmat jong ble. Nakata daw ong pi to long pi ka bakmen barabor. Namar nada ka jimut kajim perkhat jong pi ka kamen ka med jong pi baro ka we kan long ka baklan. Kabalai to long pi ki barkhi barabor. Nada fiton ka ka daw ban rakhi turki. But lada film ton ka ka daw ban rakhi toshna ya ka daw ban rakhi. Rakhi but ki perlok ki perjor jempi rakhi but ki bahayeng hasam jempi but ki henman ki para but ki khon ki khti jempi. Namar ka jirkhi ka long ka dawai ba but pengkot ya ka mat jong priu. Laughing is a best medicine. Kabasaw kabakongsan na pleng jong kini. Don't stay alone for a long time. What ju shong marwe ngan ong pi ko ki perlok ki bi jonga what ju shong marwe kham tam ha ka kamra ka badum namara da fi shong marwe ka met jong pi ka la ban long ka target nak banta ki bon jaj ki jingpang jimut ki jing perkhat ki basnyu ki la ban rong hapo jong pi bat haba kita ka jimut ki jing perkhat ki basnyu ki rong hapo ka jimut ki jing perkhat jong pi kumni kan pensnyu ya baro ka we ka met jong pi bat kan thau shi bon jaj ki jingpang ya pi. Kabasan bat kabakongsan napdeng jong kini attend spiritual gathering. Lech sya ke jing yeseng lech sya ke jaka maneble. Pila bandai kinu ki jai nyam pila bandai na kinu ki jai balang. Attend spiritual gathering. Lada fide ki Kristan lech syeng mane yau ble. Lada fidang dei kinyam tenrai kinyam khasi lech sya ke jaka mane ban mane yau ble. Attend the spiritual gathering. Amar la rafi aten la rafi lech sya ki jaka mane blay ngan ong pi ka men sem pi kan long ka men sing ka badap da ka jingmen bat ngan pengkut ya kan ka jingkran jangam ta kasngi ta ku we ka jing tho kana ka balangkot ba la ong ba shisen ha ka be ka por don we unoi kai ule rengkat bat ki katto kat ningut ki khana school jungu bat ha ka tak por ki yai dang ba ya ka we ka wa bat ha ka tak por kat ba ki dang yai dang ba ya ka tak wa don ka we ka kan thei ka ba yo pang ka jing pang bam khoi kene ka sajja hage por mandai kadon kata ka jingpang bom khoi haba ki biru ki don kene ka jingpang bom khoi ki biru kim tre ban kran bat ki biru kim tre ban watang ban bat ya ka khati jongki uni uno hikai kata ka por kat ba kidang yai lang ba kat ba kidang cross ya kata ka wa kata ka kan thei kadon hang kata por kata ka kan thei ro kadang mut bang cross ya kata ka wa uta uno hikai ula bat ya ka khati jong kata ka kan thei bat u yalam ya ka ban cross ya kata ka wa. Kita kinong bod jong uha takapor kiladap daga jing pala kumno uni uno hikai. Ngau salia ban bat ya kakti jong kata kakenthe ka bayo ya kata ka jing pang bamko. Henry omdon ki benot ban keli ya kanya ke jing keli ya uni uno hikai jongki. Henry hadin kato kani por uwe na pleng jong kita kinong bod jong umla sya shu ya kata ka jing le jong uto no hikai. Bat ula keli u no hikai. Hato film ngau jaklia. Film ngau tengit ya ka met jong pi ya ka mensem jong pi ba pi kta ya ka to kan the ka ba yo ya ka jing pang bum khoi utau no hikai ula jiba kum ni ngaba rementa ngala pelai ya ka to kan the na khati jonga kata ka jing tengit jong kata ka kan the kam sem la bit hapo ka jimut ka jing perkhat la ni ha ka met jonga Henry ma phipat ki bam sem la bat ya ka khati jong kata ka kan the ka jing tengit jong kata ka kan the kala rung hapo ka jimut ka jing perkhat jong pi nakadadaw ko ki perlok ki bi jonga ngim di ban bat ya ki hapo jong ka jimut ka jing perkhat jongi ka jing job lane ka jing rem jong kono ka jingele nangkong ka deshwa hajimut ka jing perkhat jongi lada ubri urem ha madan thama ha ka we gasngi ula ban khi imbiang ban yele arsin ya ka to thama Henry lada utu ubri ula rem lupa hapo jong ka jimut ka jing perkhat jongu da lele ruem umla ban kishu nakata-kadaw to long pi ki baklan namar kini kisngi ki long kisngi ki basnyo ngin second do pi hagawi pat ki video tar hado kata kapor bye bye stay safe.